Te session part parlok kane kalong ka jimentip na kikam belapenlaj da ka office jong ka district school education officer is ka Sahel district Shillong ka court application ye P ban atan direct ha ka walk in interview ka badai ha ka post jong ka contractual basis na panta ki post jong ki teaching job ha ka Tirot Singh Memorial Secondary School like kan sew ka Pan Mount School Shillong bat ka Shillong Public School te parlok sampai ya kane ke video hatu banda kod ba penyu ya ki detail ba company te namanta ki post jong ki assistant teacher namanta ka life science ki nombor ki post ki balat ka don tang ka way bat ka job location ka dei ha ka Tirot Singh Memorial Secondary School Latkan Sew bat namanta ka jinsiu ka ba lai phojar haka shibnai bat namanta ki karan pule ki shim ki bala pendep ya ka BSc ha ka life science bat pidiru ki bala pendep ya ka BEd bat ka tarik long interview ka dei ha ka santrik wegos arajar arpus saw bat namanta ki post jong ki assistant teacher namanta ka science lengba ka math ki nombor ki post ki belaj ka don tang ka way bat ka job location ka dei ha ka Tirot Singh Memorial Secondary School Latkan Sew bat namanta ka jinsiu ka ba lai phojar haka shibnai bat namanta ki karan pule ki shim ki bala pendep ya ka BSc lengba ka PCM bat komjuru pidei ki bala pendep ya ka BEd bat ka tarik long interview ka dei ha ka driu triu agos arajar arpus saw bat namanta ki post jong ki assistant mistress namanta ka geography ki nombor ki post ki belaj ka don tang ka way bat ka job location ka dei ha ka Pan Mount School Shillong bat namanta ka jinsiu ka ba lai phojar haka shibnai bat namanta ki karan pule ki shim ki bala pendep ya ka BA ha ka geography bat kumjuru pidei ki bala pendep ya ka BEd bat ka tarik long interview ka dei ha ka neutrik agos arajar arpus saw bat namanta ki post jong ki assistant lecturer namanta ka history ki nombor ki post ki belaj ka don tang ka way bat ka job location ka dei ha ka Shillong Public School bat namanta ka jinsiu ka ba sa phojar haka shibnai bat namanta ki karan pule ki shim ki bala pendep ya ka MA ha ka history bat pidiru ki bala pendep ya ka BEd bat namanta ka tarik long interview ka dei ha ka pratrik wegos arajar arpus saw bat namanta ki post jong ki assistant lecturer namanta ka economic ki nombor ki post ki belaj ka don tang ka way bat ka job location ka dei ha ka Shillong Public School bat namanta ka jinsiu ka ba sa phojar haka shibnai bat namanta ki karan pule ki shim ki bala pendep ya ka MA ha ka economic bat pidiru ki bala pendep ya ka BEd bat ka tarik long interview ka dei ha ka khandai tarik wegos arajar arpus saw bat namanta ka post jong ka assistant lecturer namanta ka psychology ki nombor ki post ki belaj ka don tang ka way bat ka job location ka dei ha ka Shillong Public School bat namanta ka jinsiu ka ba sa phojar haka shibnai bat namanta ki karan pule ki shim ki bala pendep ya ka MA ha ka psychology bat kumjuru pidei ki bala pendep ya ka BEd bat karta ka pila amna apply ka dei hadu life arts nem karta bat plus sans nem ka relaxation namanta ki SC ST candidate bat namanta ka application fees nil omdan bat namanta ka selection process ka dei lengba ka interview te kumno pila apan apply te parlok lada pidan kamon bat ka karan pule pila aban attend direct ha ka interview kat kum kapor balapan bej da ka office
jong ka district school education officer nong rimau laj mkra is Kasih Hill district Shillong bat pihak pendap leng ba ka standard application form bat ralang bat ki original document ha ka porlong interview bat bandistar kadai ha ka por kanda shteng hadu shteng am te parlok ha kanika video tang kini jimentiep bat ada pidon kino ki part ki ba phimpat shai bha sngeu bha ban comment ha kanika video Kubleshibun